Hagaban kong ngipin pau kejing sengongu yo blay ubalaya lambat ubaladan ringkat bad ni hagani gamit barok simit bad kumjuro ubala peniak hangi sasisin pat yagani ga sengi ga pathama haga jungem ga jongi ngi aingu yo blay ubala peniak hangi yagani kalat ban sengap bad ban syak skor yaga jinga pusan na kaktin ga jong blay ki parlok bad ki paramensim ge bakodor nakaliang jong ga Good News TV jong ga jinga seng samla KGP senat sabngi lengba ka program One Ban Money ngi ai kublay ya pi baro haga kerteng ga batyang bad ka kerteng ga badan bortam ka jong utrai jong i Yesus Kristus ngi ai kublay na ka benta jong pi ki parlok bad ki paramensim ge bakodor ki bajupet bad syak skor yagne ga jinga pusan lengkat na ka ktin ga jong blay parlok bad ki paramensim ge bakodor ka jinga pusan na ka ktin ga jong blay hagani ka step kalong na ka gospel ga jong Matthias kalanong ga bakhat saw ka dkhot ka balai pho ka ktin ga jong blay ka ong kumni handrei haba ulayo iya kata kal ba ka jur ulas ngau syapting bat haba ulas dang ban ngam ula perta udaong ko try to pen yanga bat ka phang pedeng jong ga jinga pusan hagani ka step kalong halor kapang kabaong balay ngingam ki paramensim ki bakodor ladangin puli na du kat khot ka paar poar jong kani kalanong hanni la yathu yangi bah ka wei ka janmit utrai jungi Yesus Kristus hadin bo ulale ya ka wei ka kamba ka bakraw kaktin ga jong blay ka yathu yangi bo Jesu ulale kiu sya ulum marway banduay gat ba kisenran pat kilalait da kaling sa silyang jong kaduriaw kalilaya parlok be le se Jesu udan yala ka jong ka plan balay bo upha ya kisenran ga jong u ban leit no sa shua jong u le se kala ban long bo Jesu ukwa ban tunju ya ka jingai jong kisenran jong u kaktin ga jong blay ka yathu yangi long bahadin ba kisenran kilakiw hakaling kalawan lap kalaer ka bajur bat ki jingat plung jong kaduriaw haga bala penki ya kata kaling haga bagi senran ke jong Jesu kisyong parlok bi kisenran ke jong Jesu kila trei shitam ban king ya kata kaling sa silyang jong kaduriaw henrei kaktin ke jong blay kaya thu yangi laong bakata kaling kadon sa haju hadu gajing apmit ka pasaw hapdeng duriaw nama gajing syak kenting hagajing at plung jong ka hadin kata laong bau Jesu ulalek haki udayat halor kaduriaw bada baki senran ke jong Jesu kiyo iyo bau yat halor jong kaduriaw kila sngo kiyo kidang mut bagade karngai bat kila lenyar nama gajing syapting jong ki hanrai u Jesu kumni ru ula keren haki udaong tolong silur day mga tuat syapting hadin kata laong bau Petrus way na peningkisenran ke jong Jesu ulaong kotray lada day mame hukum yang ngaban wan siya may halor kaom u Petrus way na peningkisenran ke basilur jong Jesu ula kerpat ya u kenrat jong u banwan siya u halor jong kata kaom hangning ya i bau Petrus udang artatin ya u Jesu hagabakom kata kapor hatu u day ni utray Jesu nang tau Petrus ula kerpat u Jesu banwan siya u halor jong kaom kajingyat halor jong kaom katho ya kajingyat hapdeng jong gijinge bat kijing tunju jong gijingem jongi padhadin bo Petrus ula kerpat u Jesu banwan siya u Jesu ulaong hau Petrus nakiktin ke bajam udaong tuan kaktin ga jong blay kaya thu yangi ladaphin puli hagat khot ka arbo khandai habo Petrus ula hiar na katagaling ulayat halor ka bat ulalay siya Jesu parlok be u Petrus ulayat halor jang ka haba ulay siya Jesu hagata kapor kabapla kalong bau Petrus syam langam bat ka daw kalong namar ba upenlay jengmut banlay siya Jesu hanrei ka kabalaja kat bau Petrus udang yat banlay siya Jesu kumno ukumpet siya kaduriaw bat uyoi ya gijing at plung jong kata kaduriaw kumta ulas dang ban syapting
Bat om tang ba ula syepting, henrai ulas dang ru ban ngam hakata ka duriau. Hadin kata laong, ba ula perta da kektin ka bajam, udaong, ko try, to pen im yanga. Kumni ru, kektin ka jong blay, kaya tu yangi. Jisu ula keneri la kekti, ula kem yu, bat ula ong hau, ami uberit ke jengek, balay bamela sengau artadin. Parlok bat ki paramensim ke pakodor, haga jingya nanti jong ka jeng em jongi. Bunsin ngi ngam haki ki jing sneu jong ani ke pertai ki bolong kum ka doriau ka baki phalo habangi ha panya leng ba halor jongka. Parlok bi ka jingkeli kalong ka ka ba penlong yangi ban ngam. Kadau ka benengkong kalong namar ni artatin ya ke jingdan ublay. Ngingam namar bangi artatin ya ke jingdan ga jong blay. U Petrus haba uyoi ba u Jisu uyai halor jong ko duriau uang kutrai lada day mame hukum yanga banwan syame. Parlok bi kani ka peni ba u Petrus udang artatin hato tau bayai halor jong ko duriau u day sisa u kenrat jong u ni ka day karngai kumbaki mundur. Henry haba u Jisu uang tuan u Petrus uyai klem gono-gono ke jinge halor jong ko duriau. Parlok bi bunsin ha ka jingem ga jongi. Ngingam haki namar bangi artatin ya jingdon ka jong blay. Kadau kabaar balay bangi ngingam namar haka jaka bangi penlek jingmut lani ban pet show Jisu ni penlek jingmut syagi jinge ki bangi kendu haka jingem ka jongi. Ngingam namar bangi snow bagi jinge ki bangi mat ki kham kraw ban ya kabor ka jong blay. Parlok bi bat ki paramensim ke pakodor. Lese don na pedeng jong pi ki baya kendu haga jingya nanti jong ke jingem. Bakal don ke por ba pilalong ki ba shirhem ban syakri ya ublay. Henry ba pi penlek jingmut syaki ki jing sneu jong ani ke pertai. Pisdang ban ngambyang haki pop jong ani ke pertai. Parlok bi lese don na pedeng jong pi bakal don ke por ba pilalai naga jing syak te syak khum haga jing sneu jong ani ke pertai. Henry anda ba pi klet ban pet show Jisu. Pisdang ban ngam biang hagi. U Petrus haba ulas dang ban ngam. Ula hot yau Jisu. Ban yarap yu ban pelat yu na gijing yap. Paramensim ke pokodor. Habang ya kendo ya gijinge haga jingem jongi. Ngimdai ban kelet ban pai yu Jisu. Ngimdai ban kelet ban khot kerpat yu Jisu. Nabar habang khot yu u kloy ban pelat na kapenta jongpi. U Petrus haba ulas dang ban ngam. Ula hot yau Jisu. Pada yu Jisu ubala kem yu Petrus bat ubala pat yu nakakti ka jong u. Namar kata porlok bat ki paramensim ka pakodor. Haba pis ngotu yaladi. Ba pila sedang ban ngam jelop. Hagi jing thala bat hagi jing syak yalam bakla. Hagi bor jangan ni pertai. Pimdai ban kelet ban khot yu Jisu. Ubakloi ban kem ya pi. Ban bat ban pelat ya pi na ka jing yap. Ka jing khot na ka penta jongi haga ni ka por kalong. Tongin kemit sya Jisu. Kasam ka basispa arpaway. Kat khot ka benengkong bat ka baar kong. Ngan kemit yalaki kemat syakilum. Nang no kanwan ka jingerap jonga. Ka jingerap jonga kawan na utrai. Ubala tau ya ka beneng bat ka kendau. Kumjuro ka siti syaki Hebrew. Kalau nang ka bakhat ar kat khot ka baar kong. Da ka bakemi sya Jisu. Unong penlong bat unong penjanai ya ka jinget jongi. Parlok bi habang ya kendo ya ki eryong jong ka jingem. Tungin kemi yaki kemat jungi sya ublay. Nama day tang mo ubala ban yarap na kapenta jungi. Habang ya kendo yaki jinge haga jengem jungi. Ngimday ban penlek jingmut. Syaki jinge ki jungi. Henreng ngide ban pek sya Jisu. Namar ulang mo u kenrat halor jengki ki baro. Parlok bi ke jingkhat na kapenta jungi namar kata. Ken mau haba pia kendo yaki eryong jong ke jengem. Pimday ban syapting. Namar ngidon ya Jisu. Ubelong u kenrat jungi. Bat ubalong ru kam kraw ban ye ki eryong ki bang ye kendo haga jing em ga jongi. Tu ublay un kurku bat ublay un yarap yangi ling baga jing yeselok na kektin ga jong blay na ka benda ga buram ga jong blay. Amen. Tungin ye duai. Ablay bulong ukpa jingi bahabeneng. Idap daga jing sngungu ye metrai na magani ka por ye ga bami penla yangi. Haga bangi niyo ban syak skor ye ga jing yeselok na kektin ga jong me. Try ngi duai ka bamun isne ka ban yalam ngi ko try Jisu. Hapedeng sibun ki jinge ki bangi kendo haga jingem ga jungi. Ki jinge ki bangi haban mat haga jingem ga jungi. Ka pa penlong ngi ablay bangin ngamno haki ki jongani ka perthai.
Yarap yang ablay bakum gi khun ga jome ko trai. Yarap ikmunsim ga bakodor ablay. Bakin pai, bakin kemit yaki kemat ga jongi syame ko trai Jisu. Nama de tang memeken ablay bi ukan rat jongi, bat ukan rat halor jongi ki baro. Yarap ingi ablay haga banginang la. Ban yang skam ban syakriame. Hapedeng shibun gi jing tunjuk. Ki bangi mat haga jing em ga jongi. Isne kan rat ban pedang ya ga jing duai ga jongi. Naba kateng Jisu ngi duai ngi pan. Benta ba chudu ki artaba. Ki bom cukut ro. Halakarta ngi duai. Amen.